Ka buram bat ka Jingpuson buram U Blei hagri ka sngi ubal ai pat sasisian ya ka sngi ka bathamai pat ka sngi ka bapla na ka banta jingi wei pe wei pa sasisian tugin leit ban puson na ka Ktien U Blei pat ka Jingpuson hagri ka sngi ka long da udak jingkeli kata ka long Hato P.ieid bat kmen ban leit ka iing ka Trai Hato P.ieid bat kmen ban leit ka iing ka Trai lani pitat habangi krench pang ka iing ka Trai na tauru ya ka jingi kenduk lang jong ki riu kuat aga wei ka jaka ban ya shakri lang ban ya mani lang Trai ban ya sngori ka Ktien U Blei nama shtish nong Hebrew ka long mishpau ka kat ka arpusan akintu kata ka long klem da eno ya ka jingi sing lang jong ihi kumbalong ka rukom ki wei Henry tu da yakintu parlok hi berkata khamtam kar ba POE bagata gasngi bakalanang jan ka Ktien U Blei ka kintu bangim dei ya ka ban eno ya ka jingi senglang ka jingkeli kelong Hato P.ieid ban leit ka jingi senglang ka Bible ka itu haga ba unong ruai sam uang ka sam ba shispa at ar ka dekot ka beningkong ngala kmen aba kila ong hanga yang inya leit ka iing Trai ngala kmen aba kila ong hanga yang inya leit ka iing Trai hakini kisingi penslur pi to ai ba pendon ya ga jing kmen ban leit ka iing ka Trai wanam leit da ga jing penbor wanam leit tang na ga daw ban persubah ya noi reno leit na ga daw ba P.ieid Trai ba pi kwa ban shakri yu lembaga jingero lembaga jingmade pensya skoru lembaga Ktien U Blei bat banyak kentu perlok banyak aiman sim iwe kenang bangin nyete iwe haga jinget bangin la ban yang scam hado ke bekut bat shushu ke Ktien U Blei ka ong haga sam ke bakandai puar kot ke bakat lai ke bakat saw kita ya ke balatung haga iing Trai kin po haga pla U Blei jongi kin senang seiso abakila temen ru kin long ibadap daga klen bat ka jingpo the Bible kong kita ki blatung ka iing Trai kin po haki pla U Blei jongi lebih kwa ban po haka jingem pim kwa ban long ki bre ki batlot bor ki bre ki badu bor ki bre ki bamdan sete ki buram ka U Blei pidon kam ya ka ban ieid ya ka iing ka Trai the Bible kong kita ki ba ieid bandon ka iing ka Trai ken seiso bat kenom sange ban seiso wat hadu ka jinglong temen ken long ru ki badap da ka klen bat ka jingpo hatu kamlong ka eke ki busngau tenat bangin long kumta jing hikai ka long la dangi kwa bangin long ki breu ki badap da ka buram ka U Blei dongin ieid ka iing ka Trai kamo Jesus Christ udon ka jing shirham ka iing joga jing duai barkatno usngau bitar usngau si habo ui bagi bre ki prankam ya ka iing jing duai kum ka krem jogi nongto kangit scam agri kiski ko pentaro bleon iing ka jing trang ngin leit ka iing ka Trai man laga por kalaban long ka ski U Blei kalaban long ka duru ka ski kabala bukir pang ban ye kendo lang tungin leit ka jing kmen leit ka jinget leit ka jing kmelenti U Blei on kerku kerpang ya pi ngit scam bo Trai ula kren naga download ke jong pi ka singi to U Blei ka jing sok long rangkat bat pi wat kled ru U Blei ieid ya pi kum ba pilong amen.